Ka jingtrang bandan no la ka jong ka yeng mani ka babha bat ka balai nakal air bol slam ka lapan long ki khasan tli ki long yeng ki NONGREP nakas nong SOHLWAI nong thlio ban KYNSHEW kendiap ban no sniang met bat ban siam tat hadu bakinda yo ban penyang ya kate ka yeng kentang ka bahe ka bala ai kerteng ka yeng mani maria noirap ki kristan SOHLWAI paris marbisu ya kate ka yeng mani ka bathamai lawan ban kerhu kerdo bat plia da Reverend Dr. Father Henry Manar ubade visiting professor ka Orientological College Shillong ringkat ka jenon lang u Father Jini Simus nongneng rector ka St. John Study House Shillong badru parish priest ka parish ukris chingsai marbisu ki sestar ketikes tang balang bat kipai runget jong ka parish badru ki teman basan jong ka balang presbyterian ki bawan ban sakhilang Shwagani u Father Henry Manar hapakran hakamas bokoi ulong baki paidengwei ka SOHLWAI kilale ka babhatam da ka jingtristom bad ka jingle sabun hadu bakindala ban penyang ya kate ka yeng kentang ilong di bitna ba masakan mau bring salam tabaro prabange iban da ki perkhat ban thawi mane ka thawi mane ke belong hi da ka tristom nukang syap da ba ayu yu belai ma de belai ba ai la talinti de mu la se ba persiao ba de betang jeka mane belai berkerpang bar kejing mani belai kejing mani belai berkerpang kapat kami berkut tang ayu mani kedai ban wanra ini pat selaying asam jadi kejing mani jongi ayi hasil orang tahu kedai ban pedang letak yang asam ini kejika mani belai bakum tak kejing belai mentan siap siap untuk khamtan gospel bau Yesus lelang u dah kemariap dosa cek tempel ngerin pat kira biang selaying teh ni betal lah bedong jimut pada betal jongi betal kastan bagi perusahaan di tim jong belai Katkum kejithu da urang ba balang ba dromelin saukmi kitei kasanteli gilong yeng kila ailut kat ka bakidan la kalong nadu ka bor pisa hadu ka bor men da ka jingtrang ban yo no ka yeng mani ka wakham skam bat khamba ha ka por ba mangingi pelangi ka yeng mane te kala long kumba sistem steng ye te nadu bangi sedang te nadu kata ka steng snem ka balanyo hadu ban napoi usnam arjar khat khandai te ka pisa kadang long tang melumala te ka jing pelang pisa ke jongi bat bagi pai kristan ki balano senyang rat ba ya kene ke yung mane kalong nadu benai basau masan sedang kene ke yung mane nadu benai basau arjar khat khandai ka jingno senyang rat ba jong kene para bagnya jungi habangila sedang kene ke yung mane haba la sedang bat hadin bangila sedang bat hakapor bangilut pisa ngila lumbiang ka jingelang hapor bangalur pisang lumbiang gejingelang bar kumta ngile penbaik biang banno senjang bar kumta kipai kristan hapek le i ye kene gejing sedang bar gejing trai kam gejingi kabangi sengin ge yimane bar ki i kita gejing duna bar kilayano senjang nakapor syakapor kat habalur kapisa ngila pelong gejingelang bar kumta kila no senjang biang bar nginang la ban nya chakmat bar nadu benai basa bar hadu mentakan ke ar nadu benai basa arjar khandai bat hadu kene ketarik ke bamenta ke bamut nimsiam lasange bat ngilayat better kumbakalong hadu mandalong kene ke yingku ki kentang ha kejikan pat bat Father Richard Majau ulong ba kite ki pai dungen kimdi setia ki nong toi sakar lani ki officer Henry ki ditang ki NONGREP ki badon ka mensiam ka basbun nolo kata ulong ru ba kate ka mensiam ya teli bat mensiam subun jongki kan ya sa pertu junom hakikun ki siu jongki wat hakipateng ki bansawan ru kawi ka kabangi pensngau ha ki parab ngai kalong ba ha kini hakum kini ke por hakum kini ke juk kalong ka be nam ta jungi banyo ya ke jingrap na silyang dru ku majulong ha ki por ki baladem tingi pensngau ha ki parab ngai ba kalong ka kadehi da ke jing trai stam ke juki kadeh halor jong kini ka norem bagi sngo ba kide bandan la ka jong ke jing mani la jong bagi sngo ba wala da kide mengatang kita ki bru ki badok kide mengatang ki NONGREP handai ki sngo ba kadehi da umsep jong ki jing trai stam ke juki tinga sngo ba kini ki khasan yeng jong ni ka balang shong ni po SOHLWAI ki ba shinai la ka jong ke yeng mane kadai ke jing trai stam jong ki na kaleng jungi kung paris ide jingrap ibu shilong mulu mala kendian handai ke jingrap ka bakrau bat ka jing pelang hi kadai hi naka nangni na po ka balang shnong lada mangi ki para bangai ngi kloi ban ngilong ki brio ki basbon ngasung banong na ka bantakum kini ki kam ngin la barbar ban le ya ki ban shinai la ki jong ki yeng mane nang ta ban pelong ru ya ki la ya la ka jong ka balang ka bayang halai jong ki jat tingang sungu akini ko por ban ong dasisa kini ki para bangai wala lagi ditang ki NONGREP handai ki la kila trei bahadu kata-kata ban ngasuban ong balada maki ki bari tangki NONGREP
kum ki kila bante ye ni yang mani ka baitenat ngasung wang lada ki para bangai jungi ha keleng ke diocese ha keleng kini ka than ke jungi ha keleng kini ka si jaitia jungi ngasung dong ngila berbor panchna ya ka ye la ki jong ki yang mani na de ek ki yang mani ki ba he ki ba khrau ki baitenat adu kata ta hande la kum ki yang mani ki ba isongkut ki yang mani ki ba i habdur na ka banta ka jing mani blai